Kabenta ka mga kwa ban kren nga kwa ban pensengau kani kapur kalong hadin banga yui. Bat saki dal gi jong ki khmat. Ngasngau ban ong ba kadi ka kubor ka ba pen kendit ban riu. Bat ka ba pen par nyang kriat ha ju kapur. Yang ikom ka jat ban riu ka ba. Uwei urang ba kasi. Undawa ban taimot. Na banta uwei pat ubar jela. Hang ne po kajat ban riu ka jongi. Ka jingkeli ka bangi kwa ban pu kani kapur kalong ba. Upej usngap na kanu ka angle. Ka ba penlong yau ni urang ba. Uba piyo ibat pisaki. Ngam kwa ban judge, ngam kwa ban bishar ya ka letterhead andai pila UI pila sakihi dalade. Ka contribution ayu ka jingno senyang ayu ka ba uni urang ba ulah no senyang ka judge ban riu. Ti handai ngin poi bet sa kapuan ka badai ban keren kalong ba. Uni pat barjela. Ubadai utau raja ubala syak penyap no hakalok jong u kapakerteng ke sodam. Ulah no senyang ayu ulah contribute ayu nam ta ka jela ka jongi. Ulah no senyang ayu ulah contribute ayu nam ta ka judge ban riu ka jongi. Hatu om dei bagi syuan penjak buram ya ka state ka jongi. Hatu om dei bagi syuan penjak buram ya ka judge ban riu ka jongi. Hamudur mangi mental ada ka police department ka telot. Bat ka police department kamla ban verify. Lani ban clarify leng ba ka investigation ka jongki. Ban lap ya kita ki badon keti hakani ka kam boman ka jingwan pentok brie ya ka jat ban riu ka jongi. Hatu ka ei ka banjie ya ka jela pada ka jat ban riu ka jongi. Hatu om dei ba ka jingwan penyap jong ka lok yu ulok hang ne po ka jat ban riu ka jongi. Ka dei ka kam penjak buram ka kam pen lek ran beriu. Ya ka jat ban riu ka jongi. Lani ka kam pentok brie ya kata ka kam jok kai pertaya ne po ka jela ka jongi. Tika ai ka jingmut ba uni urang ba kasi jongi mentah. Ubangi yu ibat ngisaki wat ya ka kerteng ka jong uru. Udawana ka sorkar ban taimot penban ya kini kibar jela. Haka ba ka penlong yang iban bu ka jingkeli ka long ba kino siang ayu kan kini ki dekar. Lani kita ki barjela ki bawan ya hang ne po ka jela ka jongi nam ta ka jat baru ka jongi bangi hab ban taimot ya ki. Kino siang ayu nam ta ka jat baru ka jongi bangi hab ban taimot nam ta jongki. Bat ka jingkeli ka kwa ban bu hang ne ka long. Hatu pila judawan em ban taimot nam tau bibi leng do. Hatu pila judawan em ban taimot nam tau Mait hoping stone leng do. Hatu pila judawan em ban taimot nam ta ulur syai nyauta ubala yap ya pli nam ta ka jat ban riu ka jongi. Hatu pila judawan em ban taimot nam ta ubul leng do. Ubala yap ya pli nam ta ka jat ban riu ka jongi ubala no senyang sibun nam ta ka jat ban riu ka jongi. Bat ki wei ki bang nyimla syuk ban jer hang ne ki dekot jong ka riba ka jat ban riu ki bala no senyang sisa. Ki bala place nam sisa nam ta ka dauba jong kari berkejat beru. Kibabun ba? Larangi pej lele ya ka history. Jong ki nong yalam seng balang. Kamtam ki nong yalam. Kibadon kibala yalam. Napo ka kasih student union. Ngi pej tang na ka documentary film ke jong ki ngilap sibun kibala yap ya pli. Kibala place nam ta kadauba jong kari berkejat beru. Hatu ngijudon mo kita kibat dawa naga sorkar ban taimot nam ta jong ki. Kalong ngejing leran, kalong ngejing penjam rengiu, kalong ngejing penjam dawa du kata-kata ya kari berkejat beru ban don kom ki cat rang bak kasi ki ban dawa taimot ban na banta ki mendari lane na banta ki barjela nam ta ki weipat ki jat beru ki bawan penjak buram nam ta ka ni ka jela ka jongi ki ba klem don ka nu ka jing no senyang lane ka contribution ban pensaknam nam ta kari berkejat beru ka jongi hari ki wan ra ban ya kata ka terut ka smer haje ka ban dawa lane ban khot ban wer ya kari berkejat beru ban be terut ban be smer kenang ba kom kini ki jat jingjie kino wan jesu apok kari berkejat beru hari dawa ban taimot saknam ya ki bakum kita kalong ke ai ke kubur ka ba sausi ka ba pen ketang ya ki Tukot jong kari berkejat beru hang ne pok ke beri nyau trap.
leng ba kejing don jong ki bakum kini kirang ba ngam kwa ban jer kerteng ngam kwa ban pule ka letterhead ngam kwa ban pule ka city hanring kwa ban pensngau ya ka ei ka bangi ui bat ngi sakhi ka long ba uni urang ba udawa na ka sorkar ban teimot na banta uta uraja wala sya penyap hakalok jong u ka sonam laju don em ki wei pat ki jaj benriu na ki wei ki jela hapok kari India ban dawa teimot namta ka jaj benriu khasi ke jongi lane namta unu udkhot jong kari ba ka jaj benriu ki bala klat no syaki jela ke jongki ki ba syak penyap lani ki ba syak shimno ke jing im syaki jela ke jongki ngidang yu ngidang saki wat haki ar benai ki lai benai ki sau benai ki ba mensyua bagi don ki paradok persnam ki jongi samla ba klat no syaki wei pat ki jela ki benta jong kari India hatu ki judon napok ke jela ke jongki napok ke jat beriu ke jongki bandawa temot namta ki pradok persnam ki jongi ngidai ki ei bangi hap ban dawa temot namta ki breu ki wan pen jakbrum ki wan pen butnam sniu ya ke jela ke jongi klem kanu ke jingno snyang lane klem kanu kata ka contribution ka pen yoknong lane ka pen mentoy gi kom kari bagi chat benru rei ka pendu nong penban namarba mudur mentah kat no ke energi, ke effort, ke police department kala invest. Na benta jong une ubriu bala wan yap hang ne pok kejela ke jongi. Lengba ke jing bom yahun ke jing bom ya stuk jing mut ke kam jing kam sem ke jongki. Lada dei ba uta ubriu ba uni orang ba wan dawa na ke sorkar menta ban teimot udai bala no senyang. Dei ubala penyok ban penrung ya ketin kasih ya ke kernit papra lana dei ubala penyok ya ka ALP hapok ke jela ke jongi lana dei ubala penyok ya ka land transfer act hapok ke jela ke jongi ngisngau ba kadi ke kamram jongi bandawa timot penban wat ya ubala penyok ya kata ka land transfer act hang ni pok ke jela ke jongi Martin Narayan Majau piklempat dawa ban timot naga sorkar pilik dawa ban timot ya ubriu bowan ra ya ka terut kasme hang ne pok gajat beri jungi kalong ka e ke jing jam daw kalong ka e ke jing pen leran briu kalong ka e ke jing pen jam rengiu hadu kata-kata ladangi perkat pengi pusan ba hanrei na kentu hakani kapur ya ki pradok persnam ki kun samla jong kari begajat beriu kalong ba nyim dei ban but ya ki bakum kini ki jat nyuksa bat ni dei ban bret ye bakum kini sa jengai ba nang ni napo katop perkat jongi kum gejat benriu pan ong ban dawa timot ban ya ki barjela bawan wanra ya katurut kasme hang nepo gejat benriu ku jongi hanrei ka dei kamram ka jongi ban be ya ka dei katurut kasme khnang ba ki bakum kini kan wan jesu ka jing leran ka jing jak burom lane kejing penjenjar jingbut jing perkat yang ikum kari begejat benriu tingi ngaj kam bakani kalong ka khubor kani kalong ka message bat kalong ka jing kentu ke por ya ka sorkar kalong ba nyim kwa ba ka sorkar kan pediang ya ki bakum kini ki jing dawa ban timot ya ki weipat ki jat benriu lata ka sorkar ka don pisa lata ka sorkar ka pohuk pisa dei ban timot na banta mai joping dei ban timot nam tau bibiling do dei ban timot nam ta Dr. Narayan Majau dei ban timot nam ta kumulur syai nyauta dei ban timot nam ta ubuling do gini ken ki dei ki balano senyang nam ta gari begejat benriu gini ken kita ki balano senyang ya ke jela ke jongi om kom kita ki ba ki don ki pradok persnam ki jongi ki ba ngila yui ngila sakhi ya ke kerteng ke letterhead ke jongki dei mano kita ba ki la le ayu nam ta gari begejat benriu ngimpat sakhi ngimpat yui hanrei kinut pandawa panban kajingkli ke bangi kwa ban bu asya ban penkut ya kani kajingkren kalong ba udai nomi khmat jong kita ki barjela ne udai udkhot jong kari begejat benriu ubala pun la kha la he la san bat la long do long snam hang ni pok gejat benriu